Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïohsngew biang ïa ka bynta kaba khatlai jong ka khana Nga dei ka khun marwei. U Manik u la ong, kong heh, ïa noh phi, nga ruh nga hap leit trei. Kam te sha ïing. Manik, phi te mo, bad nga tang shi minit ruh phim ju lah shah hi te tang ban shongkai, la ong sa kong heh. U Manik u la ong, ni, balei mo kong heh phi ong kumta? Ka kong heh ka ong, te ba phi shu kyrkieh keiñ. U Manik u la ong, te ba nga ruh nga la slem te, namar nga la shongkai naduh mynne bad i Susi. Ka kong heh ka ong, Manik, mynta te mo, naduh ba phi ïakynduh bad ka Susi ïa nga ruh i kumba phi la klet. U Manik u ong, em phi kong heh, ngam klet ïa phi lei. Te phi ong ba phi donkam ïa nga kam aïu mo kong heh? Ka kong heh ka ong, nga shu kwah ban kylli ei ei ïa phi ki paralok, te phim sngew ei ei em? U Manik u ong, em, ym lei lei, to kylli beit seh. Ka kong heh ka la ong, Manik, phi la ïeit bad la don jingïadei ne bad Susi, namar nga ïapher bha ïa phi bad ka. Ïathuh hok mo, wat thok. U Manik u ong, em phi kong heh, ngim pat don kano kano ka jingïadei. Ka kong heh ka ong, wat thok mo, nga ong ïathuh hok. U Manik u la ong, shisha keiñ, nga la ïathuh hok te. Ka kong heh ka ong, Manik, phi tip em, nga naduh mynshuwa haduh mynta ki paralok kiba sngewtynnat tam hangne ha shnong nga dei tang ïa phi hi marwei, hynrei phi pat phim ju sngewthuh ïa nga. U Manik u ong, kong heh, nga ruh nga sngewtynnat ïa te phi. Kong heh, balei mo mynta phi kren dom bha ïa i Susi? Nga i ba phim leh mon shuh ïa i ruh, phi dom ne ïa i? Ka kong heh ka ong, em phi, tang ba i Susi hi keiñ ba leh dom ïa nga. U Manik u ong, o kong heh, phi tip ne em katno nga itynnat bad shoh jingïeit shisha ïa i Susi mynta. Nga la kylli ruh ïa i, hynrei i khlem pdiang pat ïa nga. Kong heh, to ai jingmut lem seh kumno ngan leh. Jar ka kong heh ka sngap bad hapoh mynsiem ka la diaw la sngewsih bha tang shu ïohsngew ba u Manik u ïathuh ba u itynnat bad shoh jingïeit ïa ka Susi. Namar ma ka ruh ka don jingïeit palat ïa u Manik, tang ba kam nud ban ong ei ei ne pynpaw ha u. U Manik u la ong, to ong seh kong heh, ngan leh kumno? Ka kong heh jar hi ka shu sngap khuslai. U Manik u la ong biang, kong heh, balei pynban phi shu sngap? To ai jingmut lem seh ïa nga, ngan leh kumno? Ka kong heh ka ong, o nga sngap ïa phi keiñ. U Manik u ong, ni sngap ïa nga hana, haba nga la ong naduh mynne ngan leh kumno, ai jingmut lem ruh phi khlem kren ei ei. Ka kong heh ka ong, ngan ai jingmut kumno keiñ, ngam nang phi. U Manik u ong, kong heh, to ïarap lem noh ma phi masi. Ka kong heh ka ong, ngan ïarap kumno keiñ haba i Susi ruh i la leh dom te ïa nga, ka thok. U Manik u la ong, shu hikai pyrshang keiñ phi, to seh kong heh na bynta jong nga ruh. Ka kong heh ka la ong, to hi kata ngan shu hikai pyrshang na bynta jong phi te, ka shu thok. U Manik u la ong, khublei shibun kong heh, kong heh ïa noh phi namar ba nga hap leit trei jingtrei ha ïing. Ka kong heh ka ong ïa. Ka kong heh ruh ka la ïaid noh hi bad bud nadien u Manik khlem kren ei ei namar ka hapoh mynsiem jong ka ka la shu bun jingmut jingpyrkhat khuslai, haba kren u Manik ruh ka shu jubab kum bym kwah kren shuh. Tang shiphang ba ki ïaid la poi noh hi ha ka jaka lynti ba kin ïa khlad noh la ka jong ka jong, khlem ïa bniah byntin shuh ki la ïaid beit noh sha la ka jong ka lynti ban leit sha ïing. Dei ka sngi kaba bud ha ka por janmiet u Manik tang shu wan bri bad tang shu dep lisa u la mih na ïing marwei ban leit sha ïing i Bakhraw da ka jingthmu ban ïoh ïashongkai bad ka Susi. Wat ka la dep ong ba un kiar noh na ka ruh. Ha kane ka janmiet u khlem ïawer satia ïa u Jakhom, marwei u leit kynjah beit sop sop. Mar shu poi ha baranda u ïohi ka ïing ka la khang skhem na shapoh, kumta u la tied tok tok lai sien tied. Hadien la wan plie ka sngewsih, i kumba kyndit tang shu ïohi ïa u Manik. U ma phi mo, nga nang mut i mama, la ong ka Susi. U Manik u ong, im pat wan briew seh i bakhraw. Ka Susi ka ong, em phi. U Manik u la ong, ka jingshong miet bri itu te la palat shisha, balei pat phi khang ïing dang kata ruh. Ka Susi ka ong, da im don i mama nga khang beit ka ïing, ale rung hapoh. U Manik u la rung, ka Susi ka la shim ka langknot ba un shong. I shong miet bri bha i bakhraw te, la ong u Manik. Ka Susi ka ong, hooid keiñ. U Manik u la ong, te phi pat phi leh aïu mo Susi? Ka Susi ka ong, nga te dang shu dem shet jingshet, phi te phi pat khlem leit bri ne? U Manik u ong, nga wan phi tang ba nga la wan kloi noh. Ka Susi ka ong, o, shaei pat itu i Jakhom, ngam ju kham ïohi shuh mynta. U Manik u ong, uto u don ha ïing phi u pyndonkam, u thok. Ka Susi ka ong, o. U Manik u ong, Susi, balei mo phi leh dom ïa i kongheh? I leh bakla ei ei ne ïa phi? Ka Susi ka ong, em phi, nga lei nga khlem leh dom, hynrei ma i hi te ha ïing ruh im ju wan ka shuh mynta. U Manik u ong, i ong pat ïa nga mynnin ba phi leh dom ma phi ïa i. Ka Susi ka ong, em phi Manik, ym dei kumta, nga lei ngam don daw ei ei ban dom ïa i. U Manik u ong, o, to ym lei lei. Susi, phi naduh ba sah shane phim ju leit Shillong shuh ne? Ka Susi ka ong, em phi. U Manik u la ong, balei mo Susi, haba phi dang don ba ha ïing ha sem shatei ruh, hynrei phi sngewtynnat pynban ban sah shane? Ka Susi ka ong, Manik, phi tip katno nga sngewkmen, nga sngewhun ka mynsiem ban shong ban sah shane. Ïa ka sor Shillong lei ngam kwah shuh ban ïohi. U Manik u la ong, o, kumta seh, Susi, phi lah ban ïathuh biang ïa nga kaei ka daw mo ba i mei i pa jong phi ki shah pynïap? Ka Susi ka ong, Manik, dei u pa jong u Ramesh uba la pynïap ïa i mei i pa tang na ka daw ba kim lah ban pynïathoh ïa nga bad u Ramesh. Bad ïa ka jingsaiñ jong nga ruh ïa ka kot jaka bad ïing. Hadien katto katne sngi ki pulit ruh ki la kem noh ïa u pa jong u Ramesh, katba ïa u Ramesh pat kim lah leh ei ei. Dei na ka daw ba u Ramesh ruh haduh mynta u dang put ïa nga, u wad beit ba ïoh pynïap bad pynhiar put ïa nga. Kumjuh ruh ba ngan saiñ ïa ki kot ki sla. Ka jingput bad jingthap pynïap u Ramesh ka pynlong ruh ïa kiba ha ïing jong nga ba kin phah noh ïa nga ba ngan wan sah noh shane bad i bakhraw. Donbok ba i bakhraw ruh i kloi ban ïarap lem, nga ruh nga hun nga tang ban lait na kti jong u, ngan wan sah noh shane. U Manik u ong, nga sngewsynei ïa i mei i pa jong phi Susi, khamtam ïa phi ruh. Ka Susi ka ong, leh kumno keiñ, kane baroh ka dei ka jingbieit dkhar hi jong i mei i pa naduh ba sdang. Ki ïeit ki khroh ïa ki dkhar khlem pyrkhat shuh ïa kaba hadien ruh. U Manik u ong, dei hangne keiñ ba ki ju ong kaba ma ban kdup ïa u saiñpuh namar ynda u la syiet un sa puh kylla pynban. Jin lada i mei i pa jong phi kin ym shah pynbieit ha u dkhar, ngam tharai Susi ba kan jia kumne. Ka Susi ka ong, Manik, phi tip i mei i pa, ïa i mama ruh wat la i la trei shitom ha ïing jong ngi ruh, hynrei ki shu beh noh ïa i tang na ka daw ba i kwah ban buh trei da u dkhar. I mama pat im bun ïa ei ei, i shu leit beit bad im ju bat nud ruh namar nga tang shu ïathuh ba i mei i pa shah pynïap ruh i la wan sha sor ban sngewlem. Manik u la ong, ka mut i bakhraw ruh pleng i shah beh ha i mei i pa jong phi seh. Ka Sasi ka ong, hooid ma Nick, namar i mei i pa i buh noh da u dkhar ha jaka jong i. Lada nga ong ma nga kumno kumno ruh kim ju sngap, ki tim ki mai bad pynhied pynban ïa nga. U Manik u ong, nga sngewsynei shisha Sasi ban tip ïa kaei kaba la jia ïa phi bad ïa i Bah Khraw, ba i shu shah beh kein khlem kano kano ka jingleh bakla jong i ruh. Ka Sasi ka ong, to ym lei lei Manik, haba la thaw kan sniewbok ngam leh ei ei. Haba la thaw ka sniewbok ngam lah leh ei ei. U Manik u ong, Sasi, to wat khuslai, wat duh jingkyrmen pat mo, namar ha kawei ka por phin sa ïoh hi ïa ka jingsuk jingkmen. Ka Sasi ka ong, ngan leh shuh kumno kein, nga ka khun marwei ka khun swet te. U Manik u ong, Sasi, shaniah ha U Blei, un ym ïehnoh ïa phi. Sasi ka ong, hooid to Manik, khublei shibun mo, ap ngan tiew sha shuwa mo. U Manik u ong, ym lei lei phi Sasi, nga ruh ngan leit noh shuwa, i Bah Khraw ruh kata in pat wan te. Ka Sasi ka ong, hooid kein, tip balei i shong miet te. To ap seh ngan tiew shiphang. U Manik u ong, em phi Sasi, lah biang, ngin ïa dih pat mo. Ka Sasi ka ong, to kata phim treh te. U Manik u ong, Sasi, ngan leit noh shuwa mo, ngan sa wan kai pat mo. Ka Sasi ka ong, hooid, to sa leit suk mo. U Manik u ïaid, ka Sasi ruh ka la bud ban leit buh na baranda ïa u. Sasi, sa thiah suk mo, u la ong, hooid to, phi ruh sa thiah suk. Ka Sasi ka la ong kylleng. U Manik ruh u la ïaid beit khlem phai dien shuh bad ka Sasi ruh ka la rung noh hi hapoh ka dieng. Ynda u Manik u la poi ha ïing, katba dang shongkai khlem poi pyrkhat satia, u kpa jong u u la wan ong ïa u ba u hap ban leit sah miet bri noh lashai, lashai hi sha bri. Wai. U Manik ruh um ong ei ei, u shu kohnguh. Ha ka step kaba bud kumba 8 baje ei ei, u Manik bad u kpa ki la mih na ïing bad la ki tum ki tam ban leit sah miet noh sha bri. Ha u Jakhom, ha ka Sasi bad ha ki khongheh u khlem ïoh ïathuh satia ba u hap ban leit sah miet noh sha bri. Hadien lai sngi, kata ka dei ka sngi Saitjaiñ, Saturday, ha ka por janmiet, ka Sasi ka la ïoh pang kynsan khlem poi pyrkhat, nalor bym don mano mano ha ïing ruh, tang ma ka marwei hi, namar u Khraw ruh u leit bri bapli. Ka Sasi ka shu thiah bad shu ud beit marwei marwei ha la kamra thiah. Namar ka jingkwah um ka la khie ban leit dih um, hynrei katba ka dang ïaid ka la shu kyllon pynban kram ha madan. Next ngan sa bteng ka bynta 14.